khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka Khasi Students Union u samla Lambok Starwell Marngar, hynne ka sngi haba ïakren bad u Nongsaiñ Hima, u la ïathuh ba ha ka jingïaid lynti jong ka seng, bun ki paidbah kin kylli aïu ka seng ka la leh. Hynrei ka KSU ha i bor i barit ka la pyrshang ban ïaksaid ban ïakhun ha bun ki mat ki jura, kiba ka jaitbynriew ka thrang ban ïoh ha ryngkat bad ka jingkyrshan jong ki longkmie, ki longkpa bad ki samla. U la ong ruh ba da kajuh ka mynsiem ngin ïaid shakhmat. Ha ka jingïaid lynti, bun ki samla kiba la ngat ha ki jingjia kiba sngewsih. Bad don ruh kiba ring swai na ka daw jong ka jingshah pynshitom ha ïing byndi. U la ong ruh kaba kongsan ka long ïa kaei kaba la leit bad kaei kaba la dep jia ngin ym klet lano lano ruh. Hynrei ki jingjia kin ym long ki dieng pynkiang ki ban khang lad ïa ngi. U la ong ruh ba ka KSU naduh ba la suit la shor ïa ka, ka pyndonkam ïa u bom 3D, kaba mut discuss, debate bad demand. Ha kane ka lynti ka seng ka ïaid haduh kine ki sngi. Kata ruh ha kaba shit ba shai bad ha kajuh ka lynti kan pyntyllun ruh nangne shakhmat. Ka jingïaid lynti jong ka seng ha kine ki 10 tylli ki snem, ba mynta snem ka sa kynjuh ïa u thermometer ba 45. Kiba bun ïoh lehse ki kylli aïu ka KSU ka la leh, kiei te ki mat ka KSU ka la pynurlong na ka bynta ka jingdawa jong ka KSU na por sha por ïa ki mat ki jura jong ka jaitbynriew. Hynrei nga shu ong ba ngin ym kwah ban put turoi. Hynrei ngi la pyrshang ha i bor barit kum ki samla kum ka seng na ka bynta ban ïaksaid ba shit ba shai da ka sur ryngkat ka jingkyrshan kaba bor bah jong ki paradoh parasnam, la ka long ki longkmie ki samla, ki it ki hima, ki dorbar shnong kumta ter ter. Bad kane kajuh ka spirit, kane kajuh ka mynsiem ïakhun, kajuh ka mynsiem ïaid jong jingïaid lynti, ngin ïa bteng ne shakhmat. Namar ba ngi kyrtiang dien lei lei ïa ka manor jingïaid lynti jong ki KSU, kiba bun ki samla ki la ngat ha kum kine ki jingjia ba sngewsih. Ki don ruh ki samla kiba la ngat ha ki bor jong ka aiñ, hooid la kim shym la khlad, hynrei suki pa suki ki ring swai bad ki pang swai na ka daw jong ki shah pynshitom. Hynrei kaba kongsan kaba ngi ju ka rung kata ka rukom pyrkhat pyrdaiñ ki samla ka long ba ka doh jong ngi u briew ka dei tang shiteng por. Hynrei kongsan ka long ka jingkylli ka wan ka long kaei pat kata ka bynta ngi hap ban ai bad ngin buh sha ka jaitbynriew kaba long ka jingmyntoi ha ka imlang sahlang, khamtam ka long jingmyntoi ïa ka lashai lashisngi. Ngin ym man klet ïa ki jingjia ha jingïaid lynti jong ka seng. Khamtam ki jingjia jong samla Rushai, kiwei kiwei ruh ki samla, ngi sngewkynram bad ngi sngewdap ram ïa kum kita ki jingjia. Ngi ïohi ngi sakhi ïa ka jingjaw mat jong ki kmie ki kpa kiba ïeng ha sem man ka jingpynterha. Hynrei bun sien kita ki ummat kiba jaw na ki kmie ki kpa kiba ïeng ha sem ki la pynban ki jingai mynsiem jingpynshlur ïa ngi ba ngin nang ïaid shakhmat namar ki ju pyrsad mynsiem bad pdeng jong kum kata ka khyllipmat kum kata ka ïa. Te haba nga kren shaphang kata kam dei ba nga kren tang shaphang ka KSU, hynrei ba bun ki seng balang ki leh la jong kamram, ki kynduh la jong ka jingeh. Hynrei kum ka jaitbynriew nga sngewbha ban ong ba ïoh lehse ngim klet ïa kita ki dak mong, ki jingjaw mat bad jingjaw snam. Te kaba kongsan ka long ba ïa kaei kaba la leit bad ïa kaei ban dep jia, hooid ka la dep jia, hynrei ngin ym klet lano lano ruh. Kiba bun ki mat ki issue kiba ngi ïakren na ka sngi sha ka sngi ïa ïadei bad ka sorkar ban ïai pynsngew ha bun bah ki bynta. Kita ki jingjia ba ki long jingjia ba sngewsih ba pynkthang ki jingmut jingpyrkhat jong ngi kum briew, kim long pat ki dieng pynkhiang ban khanglad ïa ki mat ki jingdawa ki jong ngi na ka por sha ka por. Kumba nga kren khamtam mynnin ka sngi, kiba bun ki jingkynnoh, kiba bun ki jingpharep, kiba bun ki jingpyntieng, kiba bun ki jingpynsmit. Wat hadien ka jingjia jingpynthei bom ne hapoh nongbah Shillong, ba mih ruh ka khubor, hooid kam long indirect, ban kynnoh ban ong ba ki mih ki don ki kynhun seng balang kiba ïa don kti, ba don ki rangbah ba kylli, hato ka dei shisha mo ba kita ki samla na ki kynhun seng balang ki don kti ne ka kam. Hynrei nga shu ong tang kane kawei ba ka KSU naduh ba suit ba shor ïa ka, ka pyndonkam ïa uta u bom ba ngi ong 3D. Kaba mut discuss, debate bad demand. Ba ngi ong discuss, ngi ïa phylliew jingmut, ngi ïa mir jingmut. Haba ngi ong debate, ngi ïa tai, ngi ïa ther. Haba ngi ong demand, ngi pynsngew ïa ki mat jingdawa sha sorkar. Kata ka lynti kaba long democratic jong ka KSU ka ïaid haduh kane ka sngi ba shet ba shai. Namar ngi dawa ïa ki aiñ kiban ïada ka jaitbynriew ka jong ngi. Khamtam ba ngi dawa bym treikam na ILP bad kata ka dang ïai rhem ka jingmut jingpyrkhat jong ngi na ka por sha ka por. Te kajuh ka lynti ïaid kaba ngi dang pyntlun na shakhmat. Bad hapdeng kum kino kino ki jingeh ba ïakynduh, hynrei ngin ym man thait kum ki samla bad kum ka seng. Kum ngi la rai ïa kaban ïai bteng ïa ki mat jingdawa ban ïada ka jaitbynriew. Te kajuh ka lynti ngi ïaid shakhmat kumno ïa kaban ïai pynsngew sorkar na ka por sha ka por. Namar ngi shim ruh kajuh ka por ba ngin ïai long ta ka liang pyrshah ba khlaiñ ha madan ban pyni ban kdew ïa kita ki jinglait ki let kiba ka sorkar ka leh. Hooid, lehse bunsien ki briew ki ong ba ka KSU ka long ding pynkiang ïa ka sorkar. Ki la don ruh ba kren ha kine ki sngi na ka liang sorkar, hynrei kam shym mut ngi long tang ki nongbuh kjat, hynrei ngi long ki nongkdew ïa kaei kaba sorkar ka dei ban leh. Lada ka leh ïa kaba dei, ngi ïa kubur ba ngin ai khublei. Lada leh ïa kabym dei, ngin ïai pyrshah la ka long ha kano bynta ruh. Bad kita ka bynta ka long kata ka nga lah ban ong ba ka dei ka jingitynnad jong ka synshar khadar ngi hap ban don ban pyni markylliang khnang ba ka jingdawa ka jingangnud jong paidbah haduh ka wai kam dei ka jingïohnong jong ka KSU ne kita ki seng bhalang. Kam dei ka burom ka jong ngi hynrei ka wai ngi angnud ngi thrang ïa ka jingshong shngaiñ bad ka jingbit jingbiang bad ka jingkiew rah jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei.